Kani All India Radio Shillong ka khubor an pulia phiri meri nong kanti walang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor mentaka stem. Lapan kudno ika National Conference halor ka e-governance mintin kasngi ha Shillong. Mahamjur ki pulit ka kanhon Rapid Action Battalion ka Bangladesh ba an penstam da ka bating e lada lap ikibriu ki ba persang panmi jingkulmar ha Bangladesh halor ka mat Kashmir. Pentikinaw Menteri Rang Badu Kari bagi beliau kila menrakhi lekmen ya ka id ha Kashmir ha ka khat artrik klem gano ka jingsha pentut. Ki khubor ki bapnia. Katanat Administrative Reforms and Public Grievances DARPG da ka jingitre lang ba katanat Electronics and Information Technology ka Sarkar India lembar ka Sarkar Meghalaya kila penlong ya ka National Conference halor ka e-governance NCEG 8,000 khat khandai ha ka pra bat ka khandai tarik unailar 8,000 khat khandai Shillong Meghalaya. Kamat pedeng jong kani ka dorbar mata usnem kadai Digital India Success to Excellence. Haga jing ay kublay penwai mintin kasngi la pediang ya ka Shillong Declaration ha ka e-governance hadin ka jing emerging mod ka babanya bha bin pa bin. U Secretary ka DARPG u KV iapan ha ka jingkren jong ulo ong ba ka NCEG 8,000 khat khandai ka long ka way ni ki ba bitam bat ka barakit jingmot hadu kata-kata ha ka ba ka compare na ki way pat ki dorbar bala penlong kham haswa. U Chief Secretary jongka Sarkar Meghalaya ba PS Thangkeu ha ka jingkren jong ula ai ka jingero ya ka jingtre minat da ka mensiem ba shirhem jongka kanhon nong penyai program ba ula ai ro ka jingkit bok kit ruyang ya baro kinong shimenta ha ka tika program bakin pentre kam janai ya ka jinghi kai baro ka ba maki kilayo. Ki pulit ka kanhon Rapid Action Battalion RAB jongkari Bangladesh kila mahamjur ba an pensitom da ka bating e lada lap ikibriu ki ba persang aiding ban penmi jingklumar ha Bangladesh ha ka bede ba ka jing penkelai ka senchar khadar ha Kashmir. Habai kren beginang pathai khubor ha Dhaka mintin kasngi u Director General jongka RAB u Benazir Ahmed ulo ong ba ka mat Kashmir kadai ka kam jongka ri India bat ladalap ya ki nong persang thau jingklumar ha Bangladesh halor kadai ka mat an pensitom da ka bating e. Katai ki jingkran nau kledo jongka RAB kala wan wat hadin jongki jing penpau persya na ki kinhon Islamis ya ka jingwing no ya ka kendon an lais pa nyopau na Kashmir. Da ka jing persyang ban kampen bha ya ka rukom trekam ka Sarkar ba don penyo ya ka jingbit jingbiang ha ka district ka office trekam jong Deputy Commissioner Southwest Garo Hills District ka Jubuddin ya ka longkaman jong ka trek ta ha ka baydai biki project ba bonjat bala penmi da ka Sarkar. Ya kani ka kamlas dang no ubnai rempang 8,000 khat khandai. Komisi bintana kani ka kam la penlong ya ka jingelang ka bekerpang ban bishar ya ka jingyat jong ki scheme ki bala pentre hapo jong ka PWD roads ka Ampati division bat Barengapara division bat iki scheme hapo ka jingkhmi jong ka MEPDCL ki bekanthop ru ya ka jing pentre ya ka saung bahagya. Ya ka jingelang la penyai do additional deputy commissioner uba SC lalu mintin kasngi. Hakatega jingelang executive engineer PWD roads Ampati division uba B Thongni ula pensyai ba ka jingtrekam jongki scheme bakershan da ka Sarkar India bat kumjuru ka Sarkar jela kum ka PMGSY SPF bat RIDF ki ya chat bagi don ru ka tu kan telina ki bala jandam. Haka joga por ula pensngawru ya ki jing ia ki ba long mau jing thut haka tarai ka ta kum ka jing penthut ka sunmeneng bat ka jing slam ban siu ya ka pisa. Wada pedeng ke jing hiran pisa ka bajur ka Executive Committee jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council kala thong armut ki MDC barim bat sai ki wei pat ki dekhot na ki sengsan perthai ba pher kum ki dekhot non official jong ka committee tre kam ba pher jong ti ka council. Ki MDC barim ki kinthop ya uba Philemon Lingdo uba Obed kindat bat saat huwai ngot ki wei pat ki dekhot na ki sengsan perthai ba pher ye ki bala syajit na ki kedran block bat unit babon. Kani ka khubor kawan shapina ka All India Radio Shillong.
बिटिया की शादी मुबारक हो चाचा। आओ बेटा। एक बात बताओ चाचा, इतना सुंदर घर बना लिया, बेटे को पढ़ने के लिए विदेश भेज दिया और बिटिया की बढ़िया शादी के चर्चे तो सारे गांव में हो रहे हैं। ये बीच बीच में कहाँ से लॉटरी लगती है? बेटा आरपीएल की ग्राम संतोष पॉलिसी को लॉटरी ही समझो। सही समय पर 3 पॉलिसीज ले ली और अपने हिसाब से मैच्योरिटी की अवधि तय कर ली, ताकि जरूरत के समय पैसों के लिए इधर उधर न देखना पड़े। आरपीएल की ग्राम संतोष पॉलिसी, मुनाफे का सौदा। अधिक जानकारी के लिए अपने नजदीकी डाकघर से आज ही संपर्क करें। भारतीय डाक की जीवन बीमा पॉलिसी। Kani ke All India Radio Shillong ke bawah nama sepi ke kubur. Menteri Rambado Kari Narendra Modi uang bagi pat jong ke Jammu bat Kashmir kin yo ban rakile kemen ya ka id ha ka khat atri unailar klem kanu ke jing e. Ula penting kenapa ka sarkar kan aya baro ke jing kersan kat bala banyarap ikitu ki balong trai na Jammu bat Kashmir bar ki basong basa ki we ki benta bikin pesuk shala ki jong ki yang kisem panyo rakhi ka id batla ki jong ki ba id bathon. Haba ai jing kren chiki pat nong song snong kari Menteri Rambado ulo ong ba menta ka jing im bathamai kelas dang ha Jammu bat Kashmir bat haladak da ka jing weng no e ka kendon an lais pa nyopo jong kariti senchari. Ulo ang ru ba ka politics ka bala syuhyar pateng hakilong yang longsem ka khangla di kisamla ban long ginong elam ki bakman. Umodi lapan syai ba hakani ka jing pengelai ya ka senchar khadar ha Jammu bat Kashmir ka sarkar India kan shimkia bat penlong kongsan ba ki syakri sarkar bat ki pulit ka Jammu bat Kashmir ki yo ki jo ki lat kumbayo alang haki we ki Union Territories. Ka jinglet pilgrim sansngi sha haj ka baju penlong shisien shisnem kala sedang naduk menhin ka sngi. Daki million ngut ki ruangit Muslim na keleng ka parthai kila sedang ka jinglet lenti jongki na ka snong Mecca ba khoj banyak kendo lang ha Mina jong ka Saudi Arabia. Kin shong bat samiet ha ka jaka bat nangta kin sami ban ya ruble ling ba ki them jong ka Arafat la shai dang step ngap banyak benta ha ki jingle niam bakongsan jong ka haj da ki jing duai kinong leit pilgrim kin penlet ya ka sngi ban duai bat pan map no play mentaus nam ki rungit Muslim na India ki balik ya pilgrim ki don hadu arlak ngut ka Shillong Times ka badai ka kot khubor phareng ka baju pumi man la ka sngi bat ka badon ya ka thmai Shillong kelas dang ya ka program lekmen jong ka jingdam nyu pusan snem ka kam shakri jong ka ha ka jing pumi khubor ka program rakhe buram ya ka jingdam nyu pusan snem jong ka Shillong Times kelas dang nadu menhin ka sngi bat kan ne shisnem lenter Menteri ka sarkar India upapet ya ka tanat ki kampan roy ka than chate lammingi Ujitendra Singh Menteri Ramba ka Meghalaya konrat ki sangma badu Afroz Shah ubade umuktiar na Mumbai ubay don mentaru ha ka project barat ba ban penkhoj iki rotnong kila don lang ha ka program menhin ka sngi ha ka jingkran jong Menteri Jitendra Singh ula kentu ki try nong penmi ya ka kot khubor Shillong Times ban sedang no ya ka jingpenya ya ka ti ka kot khubor ha New Delhi ru Menteri Ramba ka Meghalaya konrat ki sangma ula kren chapang ki jing persang nakaliang ka sarkar jila da ka penmi ikila trekam ban penslur barkentiw ki nong singkam ha kini ka jila ka Meghalaya State Judicial Academy kala penlong ya ka program ai khublei kerpang ki officer ka grade 1 but grade 3 ha Shillong menhin ka sngi Chief Justice jong ka Meghalaya High Court Justice AK Mittal ula penyahat ya ka jing mam smai jong ka officer ka grade 1 ki ban syakri ha ka tai ka yang bishar ka Border Security Force BSF Senior Secondary School ka badon ha umpling kala penlong ya ka jing kop le quiz ha padeng ki khna school ki bala mikmat na ki school ki ba pher Katai ka program kalalong menhin ka sngi hapo ka jing penya jong ka principal jong ka school BSF ka Abha Sharma. Kani kalong kom shibenta na ka program le ekmen ka ban ne shisnem ha ka bayde ba ka jing dap santhos nem jong ka BSF Senior Secondary School. Kila don bontli ki school ba pau khamat ha Shillong ki balawan ne shibenta ha ka tai ka jing ya ko. Ya ka nam ladu layo ra da ka Army Public School 101 area ba ka St. Mary's High Secondary School klayo ka kedan ka baar bat ka balai. Katu kani ka khubor ka lakot ba kalawan shpi na ka All India Radio Shillong. Sa shipor ka ta ka por prabaji nginya so ba ka Delhi station na ka banta ka khubor ha ka tin Hindi ban ban bo da ka khubor phareng ka por pra katsan minin.
Kani kadai ke All India Radio Shillong, sengau haban amantai ki kubur na Delhi.